Kapor labiang begin sedang ini ka Jingmani bagi Shakri U Blei Hagenika Sngi U Trai ka Bekerpang ka Hospital Sunday Nikon Shap ni penpau ke Jisung U Blei lapla ingi kum ki Shakri ki berit ban mi ni ki sem ke jongi ban dan sipor ka ying bekatang ke jong ban mani ban Shakri ban skap masa skor ikaktin ke U Blei I pastor chairman jong ka Balang ba itemsan vice chairman jong ka Balang kimla ban don hakani kapor nakadaw ki program ki bigidon hakani ka sngi itimsan PS Karnior ba Mr. Manbor Singh Wadri kum ka komti Balang ila pha yaki ban mi khmat shaka memorial service jong ilet timsan PL dingdo haka Balang Presbyterian Mawroh kum tang shim yakani kapor ban long kum Nongkren pediang yau Nongkren hakani ka Sngi U Trai ka Bekerpang bat ngi sngo bat sngo kemen shibun bangidon hapdeng I timsan jong ka Balang Presbyterian Mawroh timsan Dr. L Cajee ngi piang sngewbha pi timsan sen ka jing Shakri lang jong U Blei ngi ngets kem ba U Blei un dar kat bat pi lam ka khubor ba pinsa sam hakani ka no phajan ka sngi kanong ka khubor ka ba aimen sim bat kyrkhu yingi iwe pi we ki badon han ka ying mani bat ru ki ba pet bat khmi link ba ki YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh ye kapor ka basa ngai ti hitim san Dr. L Cajee banilam yigni Jingiaseng na do ka basdang makabawai batru ban sam ye kaktin ka U Blei na ka buram ka u amen Kublai shibun tun basan yi jugi kintin pidyang sngewbha jong pi yang akan kapor kaktin jong Blei ka ongkom ne kadnu ka bitanat ki tabernacle jong me atrai ki pa aman sim jonga ka sngu kan mau hoot ka trang ki phalau jong U Trai ka do nu jonga ka do jonga ki ka ang U Blei wa im ba shisngi ki phalau jong me ki khambha panya ka siajar ka kham sngewbha ban up jingkhang ha ki ying U Blei jonga banya ka shong ne ha ki ying jan ka jing baman Blei Un kyrkhu dungin tuai au Blei buh pa jangi wa happening yai me atrai kan rat nakamne ka por ka ba corridor ka ngiyo atrai kan rat pandon sipor ne ka yeng ba khoi ba kantang ka chome kerpang atrai kan rat ka ni ka sngi ka ba kraw atrai jis kan rat ka sngi ka ba kerpang ka kan ma ka hospital Sunday try jis kan rat ki sangti bor Blei ki jame ngi bo ti atrai kan rat ikani ka Jingiaseng na duk abas dang to bawai no joka ki baro ki bangilawan pendap atrai kan rat kindalong atrai kan rat ki yang buram kaman ka khet ki Jingiaseng ki jame krishan bor ngi atrai kan rat kerpang Shakri jame mngi ka por ngi duai khot kerpat ni baro haga kerteng jong trai bo nong pen im jing Jesus Christ amen Ngin peteng jing Shakri ki jongi da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka ba ars pa prapo na don come try yami me uba isne don bala ban jing suk like na me na don come try yami abas sngewbha ni pang wan kloi batu yai sha man sim ka tlang ngadon kam try yami ngadon kam tu kyrkhu ko no pen im ngawan shame yerwai lang tu jing ruai baro southly ki khot na ba ka chorus ka jing ruai ka ba aspa prapo Bye.
ngadon kam luke kuku Nongkren kawan syami ngadon kam prayami abang sngewbha nepang wan klot patu yai sa mensip katrang ngadon kam angadon kam rayami ngadon kam duke kuku Nongkren kawan syami ngadon kam prayami duhi kai bangan damon bakut U Blei amin ane ngadon kam angadon kam rayami ngadon kam duke kuku Nongkren kawan syami. Ka bencana keketiin ke Jung U Blei ka bangan pului akan dikapor kalau nak ki artli ki benta kawai kalong naka gospel ke Jung Yohanes kalenong kapasan ki dok khot khat ar bat khat lai bat naka sithi U Apostle Paul ki nong Filipi kalenong ka ar ki dok khot iwei haduk pra iktin gi be ongkum ni kala jaru bahaba udon hagawai na kita kisnong hakmi ru ubriu ubadam da ka jingpang nyang choli dia baula yo iu jisu ula dem krup bat ula kerpahat yu uda ong trai lada memon mela ban penku yang habau lak nerte yala gakti ulak ta yu uda ong ngamon tu men long khot di kumni ru kata kajing pang tholi kalaja no na u lara don namar kata kenu kajing pentingin hau kris lara don kenu kajing pensingan kajing ya lara don kenu kajing ya selok umensim lara don kinu kajing isnei bajem bat kajing ya sngeu senei to pin pendap no ya kajing kemen jonga papin ya long kaju kajing mut kiba don kaju kajing ya kiba shimen sim hi kiba ya de jingmut watle ai ru da kajing ya pen lani da kajing sarong henrei da kajing ngaurit da nyop hi ye ki parlok kiba khambha banyal di klem da kmi uwei po uwei tang yal kajong hi henrei uwei po uwei naphi ilaki jong kiwei pat ken to yo ya kani ka jingmut happy kaba la longru hau Kris Jisu ubahaba ulong hakadur ublei
shim la nyau ya kapan bat balong marangkat ba ublei nrei ulap pen sudai la di udah shim ya ke dur merau haba ula jalong ha ke jing srim ki briu de haba la shim ya ha ke rukum kum briu ula ret ya di haba ula jalong uba kongu wat hadu ke jingyap hot ke jingyap kading penaken U Blei Un kyrkhu ya ke bapuli berbasyak skor ke ketin khot ke jong blei tungi le chamat U Blei hagi jing duai aha U Blei uba ukpa jungi uba hapneng ngi ai ngu emi atrai kenran nakamar ke ni ke sngi ke bakrau ke bakentang ke jome banai ngu emi ablei kenran mapela melapen yo ingi ni ke por bengi yo bandrung ke yeng bakhuj bakentang ke jome bantau ya ke duan ke jing Shakri ya ke kerteng ke jome atrai jisu kenran miyo ingi ablei kenran ke bengi long ablei kenran bada ke jing isnei blei jome ablei kenran Malay isnei ban kyrkhu yangi ablei kenran mapela yangi atrai kenran kumni ke bengi long atrai kenran hakimet ki baklan ki basyat atrai kenran wadap deng atrai kenran ke jing penwit jo kamariang remla syak sngewbha yangi atrai kenran melapela iki kejat ki batlot ki jongi ablei kenran bengi yo ban wan ban rung ke yeng ke bakhuj bakentang ke jome Rai jisu keran ida duai ke jing isnei ke jome bamen don rengkat bat ngi ablei keran aduk ke bastang ke ni ke jing Shakri ke jingi yarab yangi ablei keran bangin yo sngau atrai keran ya ke kedin ke baim ke bakodor ke jome atrai keran o ablei keran bagi ki ai baro atrai keran ki bangin yo atrai keran kendalong atrai keran ke ket ke jing snei ke jome atrai jis keran ngiwan hakmat jome atrai keran hakmat jome kan ke por atrai keran lambat ke jing get ke jongi atrai keran ke bangi get halo ke jing em ke jongi atrai keran ngi don la ke jong ke jing ngi don la ke jong ke jing kendu ke ye kum ka balang hi barok we namar kata atrai keran ngiwan hakmat jome atrai keran bagi dem krop hakmat ki selajat ki bakhu ke jome atrai keran to isnei to pen khot yangi atrai keran pen jing ye ke jing get ke badon atrai keran ke jing em ke jongi atrai keran ngiai lingba atrai keran kini kiski ki por ki badap ke jing ki badap da ke jing ele ki ba bon rukom atrai keran oh ki jing pang ki jing sitam ki balen shop ye ke jing em ke jongi atrai keran si bon ablei keran ki para bangeit ke jongi atrai keran ki mla tu trai keran mentala bon por atrai keran barung ke yeng ke bakhuj ke bakentang ke jome namar atrai keran ki jing sitam ki badon ka met ke jongi atrai keran ke sgi ablei keran bagi ken mahau ke hospital kabalong atrai keran ke sgi ablei keran ikan mahau ya ke jing semar ki bangi yo atrai keran ling bagi doctors bagi nurse atrai keran lambat ke keti ke jing pen kiai ke bawan nami atrai keran to leh jakum kita atrai keran to isnei atrai keran bakti belai ke jong me atrai keran kandal long halor ka met ke jong ki atrai keran ngida duai kerpang atrai keran nak mentai temen mesani de beleu kharsono atrai keran iba atrai keran bagi ni ki por atrai keran iba kandiat por atrai keran sim lala syu atrai keran baruan ceka yeng bakhuj bakentang ke jome ba idon hapdeng ke jing sumar atrai keran ngida duai ke keti belai ke jome atrai keran pada ke jing jam 6 ke jome te trai jisu keran ben pen khia i atrai keran ben pen khia i para benget jungi iwei pe iwei atrai keran pasal sisin ablei keran kin yo ban wan ban rung atrai keran ceka yeng ke bakhuj berkebakentang ke jome atrai keran
to don rengkat bat ngim ka balang ke jing ya lenti ke jengi atrai kerat o atrai kerat me yo i yengi kembangi long atrai kerat ilong ki breu ki bat telat ilong ki breu ki bat swa you don't come the trai kerat ke jing ya lam ke jome you don't come atrai kerat ke jing pechat bor ke jome ba ke jing kersan ke jome to ya rap ingim ka balang atrai kerat gerpang atrai kerat to don rengkat pada eno atrai kerat u Shakri u bakodor u jami atrai kerat ipa story badon jengai na kini kecaka atrai kerat haki jing lagi kam ki jam ke jong i atrai kerat hoi ru ablai kerat bagi wei ri kinok sarai kim la banya don rengkat ban i kini kapor namar ki kam ki bate atrai kerat hoi ablai kerat hoi ki bahak ban naik ru atrai kerat ban sami ke kubon ke ketin ke baem ke jami tu don rengkat bat ki atrai kerat tu don rengkat ru atrai kerat ban ngihim ke komiti balang bar kawai atrai kerat, pengen long atrai kerat kawai ke jengmun atrai kerat, pengen lah banyak pentelunnya ke kam ke jengmi atrai kerat ke jing esungtu jingmun, to isne to don rengkat ablai kerat batki. Ketika diang juga balang atrai kerat ke jingiaseng kentai ke jingiaseng samla ke jingiaseng kena atrai kerat tu kersan bori ki hiki liang baro atrai kerat bagi iki ai baro kan pendap atrai kerat long bat kan tiu ke buram belai ke jome atrai kerat shimi kan ke bori atrai kerat jisu kerat tu keren yang i atrai kerat yang kan ke ketin ke ba em ke ba kodo ke jome mi i yang atrai kerat u Shakri u bat thlot ubam don atrai kerat tu bu iki kentin ke sentur ke jonga atrai kerat thang atrai kan urna berham ujome atrai kerat ikirim yang sentur ke jonga tu pun khot atrai kerat yang aga besapok ke jonga bagi ai baru atrai kerat bagi yo lingba kan ke janmi atrai kerat kan long atrai kerat ke sur bagi sngau nami atrai kerat to ya rap ingi atrai kerat kan ke porhi habang ia senglang kum ni ipan ni dem ni dua ni khot kerpat kini baro haga kerteng jung trai bu unong penim jung Jesus Kristus mentah hadu Allah kertahiru amen haga ni ke porpat nginyok ban pendep ikam juga balang haga ni ke por nginyok ban lumno ya ke jing aingu bat hadin belum jing aingu kerpat ye mesta ido khat banduai penketang hi jing aingu baru banduai ru ya ki project joka KGP Assembly Atlik Hospital nang ta ki nongkit kam ki joki kino penia ki joki baru ki papang ke basitom hakini ki Atlik Hospital baru ya ki bangeit ki badan hapreng ke sistem dengan pendam ke jendwai au blei baru kupa jongi wapneng kanu hidap de jing sngongo ya me ya keba me penla pat yang ikan ni kimen sim ki bakordor bandrong kan ke yeng ke bakoj ke bakantang ke jome ya keban Shakri ban yero ban penun buram ya ka kerteng ke bakoj ke badon bor bat ka be him ke jome au blei duai ru kerpang kan ke sngi naga bantaki artliki hospital ko wei ke badon juai bat kawai kebetulan ni serong ke Robert Hospital au blei ni duai kerpang ru nadu ki doktor ki nos lembat ki staff baro ki badon po kini ki artel ki hospital ai ki ke jing start bagi laban ai ke jing sumar ke bepiang kebakin nongpang gilai bansa sumar kini ke arteli ki hospital dua au blain nak doktor kinos bakin ai de kejing bakin ai de kejing isnai bakin nongpang ki badon bat ki batia kini ki hospital kin yos ngau ki kejing penkia da ka pohor ke jome dua au blai don ru lesi kini kapor sibon ki perbangai ki bawan ringkat bat ki jingkit ki bakia ki jingpang ki jing sitom ki jingpai ki jingpra jing tuno ki ba ki paton ki duai au blai mamelong ringkat lembat kita baro ki bawati ka khamat ke jongbai au blai duai ru kerpang namandai temen besan di belu kasono
Ibadan apdeng kejing sitam bat kejing pang. Trai rapi. Ai kamet kabakot kabakya. Bayanang laban keu sekayeng kecome. Ban Shakri ban yero ban penun buram yame. Duai Blei Un ringkat lem begitu baro kibapang kibasitam. Yarap ya kibamen ai kimet kibakot kibakya. Bagi nang laban Shakri yame hakis ngi kipor baro jong kajing jongki. Duai ro Blei kan kapor karpang na mandau Shakri jong me itemen besan ibadon ka banta ka bakraw ban sam ka kubor na kaktin ka ba ka jong me. Yarap Blei pen kop da kabor pen sled o men sim bakho jong me. Baki ki baro ki pamino na ka senturu Shakri jong me. Kanong ka bor yang iwei ki bas ngab bat ki basaskor ka kaktin ka ba ka jong me. Iduai ro Blei kerpang kimta kini kijing ai ki baret ki jongi. Kilong kijing kyrkhu ki balamel the kijing ki jongi. Haki yeng ki sem ki jongi. I wanra khandiat ka kam ka jong me. Simti Blei kyrkhu pen khot pen kentang ki. Bahang nu kapalang ke pendon kam kanlong nam ta kapuram ke jong me. Tolong ringkat ru Blei lem ki prabangai ki bom simladon balang ban ngi hang ni ru. Ki baju ai na kapor kapor to the Blei ki jing kyrkhu lor jong kiru bakir kunyos ngau ki jing don rengkat ke jong me sem ko trai ke puram ke jing yaro paro ngingu idem ipan ha ke kertengu trai banu pen jong Yesus Kristus mendapat halakartaro amen. Ngin peteng pat ke jing Shakri ke jongi da bang ruai lang ke jing ruai ka bachispa lai pu nyeu. Pa atrai la jing sawa menta da ka bor bakrau banyale ye ka ktien jong me sha bubriu omla kan pa. Ya keleng ding boneng thang ka baman ba jing meng bar arli ke dekat ka jing ruai ka bachispa lai pu nyeu. Sawa mentada kabur bakra anyale ya kaktin jongmi jabubi umlakan pau ya keleng ding buneng kabongan ba jing meng kak tin jong mi kalabiang banyalam syakun kaklau long kajing syak long ulu ban itu kami dapat tin bani long hami haka di angin le. Ini dua. Sejisina trai jisu kunrat ngiwan bandem hakmat kislajan kibakut ke jome. Mengani kapor Blei kunrat. Awing nyos ngau trai kunrat. Iki ketin Blei kunrat nak ketin ke ke jome. Blei kunrat pendon kam yang atang kumutundong ke jing pensawa kani kapor. Bangin ngau ia ke surga ketin ke jong me. Ya lam yang atrai jisu kunrat. Ke jing isnei ke jing kyrkhu ke jome. Men shashkor ke ketin ke ke jome. Ni tuai ban ngi khot karpat ke ni baro.
Aga kerteng jung trai bo unong penim jung yu Jesus Christ. Amen. I teman besan i don rengkat bat ngi kan kapor ki dekat jangka komiti Balang ki long kemi ki long khpa ki kun samla ki hep ki baret lara ki don kan kapor ngai kublei yepi haga kerteng kabadon bortam jong trai bat unong penim jungi which is Chris ya ingu U Blei ubala pelak yang banjeng hapedeng jung pi hakum kani kapor oh da shisha kani kam sim lalong ka program ka bangadei ban kren nri namar ba i pastor i hapan let jinglet sabar jela ki kam ki ba yeshem i hapan pendap i kita kumta ila keliang no bat nga ya ka program ka dei ban chim haka nyuterik ka balong ka environment Sunday bat kum ni pat ngayem hapdeng jong pi hakum kini ke sngi ke bakrau ke bakentang ke sngi ke bakum ke KGP assembly kum ke KGP assembly ke bu kerpang kini ke Sunday bahkan long ke hospital Sunday ke Sunday ke bangikan mau ya ki artli ki hospital ke H Gordon Roberts Hospital badon jiao bat ke Norman Tunnel Hostel ke badon hajuai ngai kublei ru ia ke program committee wat la kalong ka jing penbet ke ba khamat rei wat la kataru ka belai bentah bat syak yang akan ke sengi panganyeng bangan pendep ia kan ke program U Blei Un don rengkat bat ngi ha ke jing Shakri ke jongi ha kan ke por ka bentah na ke ketin ke jong U Blei ka ba ikwa ban bu lang khmat jongi ha kan ke por kalong na ke gospel jong Matias ka lenong ka ba arpo bat ke dekat ka ba arp riu Henry lada unu ru uman ban long krau hapdeng jong pi tu ai bo unlong u Shakri jong pi lada unu ru uman ban long krau hapdeng jong pi tu ai bo unlong u Shakri jong pi ka pang pedeng bu penginya pusan hakani ke janmit kalong ban Shakri haga ketin ke jong U Blei ban Shakri ke don ke jingmut ke bajeliu baha ke batau om tang ban pendem ya kanu ke kam lani ke jing trai na ke benta kiwei pat mereka long ke jing IT lut met bat mensim ban penbiang ya ke jing don kam ke jong kiwei kekit rengkat ke jing long ban mani ban kongu ban long ki bas ngaurit ban ya ke jing Shakri ban ban long kinong ikit lingkor bat IT lut U Blei ha ke jing hikai ketien Blei ke jing Shakri kadon benta hajan baro ki benta jong kejing imbriu kejing mut jugi kentin ban Shakri haktin ke jong U Blei kamut ban mani U Blei nyuan sikayeng ke jong U Blei ban mani u ban pendon burom u oh ban ngap ru iktin ke jong
Ngiwan siya kayeng ke jong Blei haki program ki baper joka balang. Bangi pelaj ela ke joka por ke bakodor. Ban ai ya ke jing mani ke bakodor tam. Ban ai ya ke jing mani ke balong ke bapediang hun bapediang hakmat ke buram ke jong Blei. Ban Shakri ru kamut ban ko ngu U Blei. Ban ko ngu yaki hukum ki jong U Blei. Ban ko ngu yaki jing hikai ki jong U Blei. Ban le yakamon ki jong U. Ngios ngau yaka ktin ki jong U Blei. Haman na kapor ki jing im ki jong I. Ngi puliru yaka ktin ki jong U Blei. Bat kamkut tang hakabang isu ngau. Kamkut tang habang isu pule reka badan kam yangi kelong ban ko ngu U Blei bat ban le yakamon ke jong U syu ka ban Shakri kelong ban trei hok bat trei minot na ke benta ke jing temu ke jong U ino benta ibala pencet hakat terpeng ki betlot ke jongi to ai bangin trei ya kata dak bensim jong ke jing shit hem ngin trei ya ka dak bensim dak jing it ngin trei hok bat trei minot ya ka namar kini baro ki long te ki jing temu ki jong Blei habangi yo ya kanu ko program hakanu ko benta bangin hapen sim kamdei tang ka jing snow ba o kata ka kenhun ne kata ka committee kalabu benta yang ritu sim baka long ka mon ka jung Blei baka long ka jing tmu ka jung namar kata ka khot ingi ban long ki batrei hok ban long ki bashit hem ki batrei minot ki ba u tmu ha ka jing im ka jongi shu ban Shakri kalong ban isnei yaki wei taka mensim jong ka jing sngaulem ye syam sibun ki breu kani ka pertai ki ba syam sibun ki jing sibun ki jing ele ki jing em ki jong ki ha ki jing ya kendu ki jong ki ha ki jing ya lenti ki jong ki ha ki at ki them ki jing em ki jong ki ka khot ingi bangin don kamen sim jong kecing isnei bon ki bapang ki besitam bon ki beduk ki besitam ki don kam ya kecing isnei ke jongi patungin le ya kata dak bensim jong kecing sngaulem kecing bensim jong kecing sngaulem ya ke jong ki para brio bangin kersan ya ki hai benta ibangi ngila baka long ling ba kijing ai kijungi ling ba kijing ai jing kren kijungi yiki la ban long ling ba kijing duai kijungi itu ai bangin don ya kata ka mensim kijungi sing snei yiki we pat an don da ka mensim jong kijing sngaulem nangta ka kencin ban Shakri kalong ban IT syakakam daka mon sngewbha man IT syakanu kam daka mon sngewbha ke kam kabala bencet haki terpeng ki jongi ke kam ka bangi hapan pendap ya kanunu ke jingkit klik ka bangi la ai bangi hapan kit klik ban pendap dongin le ya kata daka mon ka sngewbha om daka basngeu pihun om daka baknyum om daka nu pat daka jinglong rei ngin le ta ka mensim ka bakelut da ka mensim ka basngau bha bat ban ai ya ka jing Shakri da ka jing sngoret ka khot yang ai pi kerpang apa ki baro ki bangi le la ka long ha ka bede ki para brio la ka long ki kam ki jam ki bala ben shet ki terpeng ki jungi
Laga deh kinu ki jingkam ki bangihapan pendap dongin le ya kata dak mensim jong ke jing Shakri dak jing snoret ke jing Shakri kat kum ke ketin nongrim ketin blei kam dei ke kam ke papau tang syabat re ke bas dang na ke jing trang ke dok nut ke jungi ke dei ke babi na syapo ke jungi bengin don ke tak mensim ban Shakri ujisu uhikai baka jinglong krau ke besisha la shem haba ai ke jing Shakri kiwei om ke basensyar kiwei pun sin ni don ke tak mensim ban sensyar halor kiwei nei token ma bu ujisu hikai ba ke jinglong krau ke sedang tak ke jing Shakri kawai negi jing Shakri ke bakrau tam kalong ka jing Shakri ke bangila ban ai shiki weipat ki parabriu lingba ke jing ai jing sumar ha ka koj ke khia makani kalong ka sandi ka bangiken mau ikini ki jaka ai jing sumar ha ka baki don ki nong sumar ki ba ai ya ka koj ke khia bat ban le igita ki ai baro kalong ka wei na ke jing Shakri ka bakrau tam ka bau jisu hi ulapu asla jokani ka prathei kani ka sngi U Blei lambang kerpang ta ka KJP assembly kum ka hospital Sunday ha ka bangikan mau buram ya ka jing Shakri ka bangi yo na ki jaka sumar kerpang yaki doctors but yaki nurse KJP assembly ka don arteli ki hospital hapo kathup chuka kata ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital hajiao but ka Dr. Norman Tunnel Hospital hajuai ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ka de ka way na ki barim tam but ka Mission Hospital ka ba paunam baha hakini thanjungi nadu kipor kiba menshua laju khot ba yaka Dr. Roberts Hospital lani ka KJP Hospital namar kalalong kabahab haka jing penya jong ka khasi jantia Presbyterian Synod hakipor kiba menshua bat mentapat hapo ka khasi jantia Presbyterian Assembly lasdang yaka haka arpusan terik umaj kat kendai spa arpuar hapo kejingnya lam linti jong u Dr. Hugh Gordon Roberts u balong u missionary nari Wales hak bengi pai kendian shaki history jokani ka hostel ka bangala sant na kejing tho jing pastor Lindan Sim laya thu baka jingwan jong u Reverend Dr. Hugh Gordon Roberts ha kasnem kat kendai spa kat lai ha kabala seng ningkong ya ka dispensary ya ka mission ai jing sumar lasdang hadin kat tu kat nisnem ban layo ru ban penyeng ya ka Wells Mission Hostel u Dr. Gordon Roberts bat ikurum jung u Kathy Jones kila poi sisnem hadin kat maba kat kandai spa kat saw du kat kandai spa kat pra hadin baula yo ye ka degree ha ka medicine bat ka training ha ka ban puj nong pang ha ka ni ka poru la ordin yu kum u Shakri jong U Blei atau church minister bat ha ki por ka thma u la trei kum u civil surgeon ha ka civil hospital Shillong ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital la itu yakani hakini kisngi kum ka multi speciality Christian Hospital ringkat bat kalat jingpule nursing ka hospital ka don kumba South Spa teli ki jingthia nongpang ringkat bat ki department jing sumar ba pher bat technical department ki ba train na kabanta ka jingkot jingkhia hagi jeli ba pher ladashim kelum lang ki don kumba arpau teli ki department ka hospital ka donru
ke College of Nursing ke belasdang nadu usnem khat kendai spa khat kendai hapo ke jingtrei jong I Margaret Buckley hakipor bamenta laban pendem ke jingpuli ke BSc Nursing ringkat bagi training repair ha ke bayadei bat ke nursing na kini ke jakam ke hospital hapo ke jingalam jong medical superintendent kidang yak saj menta ban pendem ya ke jingtei ya ke annex building jong ke hospital kini kilong kendiat ibangal sot kendiat ibangal don sngau ke belong don kam ban pen sngau yapi ha ke bayadei bat ke Dr. H. Roberts Gordon Hospital House nem kakandai spa saupusan pat. Reverend Dr. H. Gordon Roberts ulalik pai sipor shalari bat was dang ban lumpisan neri bilat bat neri wheels ban teipat saya ke weipat ke hospital hajuai bat ulawan pai ringkat bat kepisa sau pau hajar pounds kabelong sibun kepisa hakatu kepor naga benta ke jingsna ya katei ke hospital. Lapli ya ke hospital hajuai haka pratrik umaj khat kendai spa san pulai da ulat ke Assam. Lai tu ya ke hospital kum lai tu ya ke hospital kum ke Dr. Norman Tunnel Hospital haka ba u Dr. Norman Tunnel ulalong u senior medical officer u beningkong jong ke hospital nadu usnem khat kendai spa san pulai hadu khat kendai spa nrup kendai ke Dr. Norman Hostel kala ai ke jing Shakri ha ke jing sumar la bun pautuli kisnem yaki patba keri jantia ha ke ba ai dawai pat jing sumar bapher ke donru ya ke nursing school ka ba jing hikai ya ke general nursing and midwifery ya lai paungut ki kena man ke ki papule man lausnem ni duai ba U Blei Un yang kyrkhu ya jing Shakri ba jingya chaprang jong baro artli ki hostel ke jing Shakri da ke mensim ke jing aitilut ke jing sngorit ke jing ya ki parabrio ngan pia egani ki khubor haki sauteli ki mat kapaningkong ningkot u Jisu u Shakri banjai janai tam ke jing hikai ke bakrau tam hakabaidei bakapang ban Shakri lani jing Shakri ke deina U Trai bat Nongkren I jungi u Jisu Kris u balawan syaka pertai ban Shakri syawan kumus'im shimlawan ban yo jing Shakri shimlawan da kabak mi lentiru ban yo ke jing Shakri ru Jisu ulawan haka jing long red pat ulawan ban Shakri ke gospel ke jong Markus ke lenong ke basipau ke dekat ke basausan ke ong nabashisha u khon u breu shimlawan ban yo Shakri Hendrei ban Shakri ban ai la ke jing im ban long ke jing siuspa na ka benta ki babun kani ke dekat kadi ke wei na ka pasok ka baya thu shai ya ka mission ke jong u Jisu hakani ke perthai u Jisu u khon u Blei ulawan da ke jing sngorit ban ai ke jing Shakri yangi ki breu ki papap shimlawan nak mentah ki bahok ulawan nak mentah ki papap kom manga pat komupi pat ban ai ke jing Shakri yangi ha ke jing Shakri ke jong u ulapan kia yagi bapang ki basitom ula ai ke jing hikai yu patba babut yu ulapan kedangi ke batkan bat ula sumar bat pe isne yaki to ki balasakan tat no haka imlang kasalang kitu ki baka perthai ka pet ka wei pat ka khamat
kabam pediang syuk yaki Jisu ulawan ban pediang yakum kita. Kani galong ka jing hikai ka bakrau yaki tu ki bangeit au. Ba ka jing krau ka besisa kalong ka ba ai jing Shakri yaki wei ban ya ka bawat ya ka bor bat ka kerdan. Jisu namar kata ulong unuksa bajana hitam kapa penpau ya ka jing kapa palat liam. Kani ka jing le jing kala long mar khongpong ya ka kapa ka perthei ka perthei ka wat ya ka bor ka wat ya ka spa ka wat ya ka kerdan kan bau Jisu upen pau ya ka jing sngoret bat ka jing ai tilut bat ba ai ka jing Shakri ka babahtam ka wei ni gikam ke ba ulapen pau ya ka jing sngoret kadai ka bangi syam haga gospel ka jong uyoknes ka lenong ka bakhat lai haka bau Jisu ula sat yaki selajat jong ki senran jong ula penhapo hadu kata haka ba yaki senran ki jong ula sat yaki selajat ki jong ki bahaka rukam jiu kalong ke jing penret ke jing penhapo ka ba utrai dai bele Andre Jisu ula penhapo ide kani hikai yangi bamdon kanu ka kam kaba kam hapo ban ya kaban long Shakri U Blei ban long unong yalam haka hima U Blei ngidei ban don ya ka mensim ban Shakri ka jing ka pau senahi lingba ki jingle ki bapen pau ya ka jing sngoret ni ulong try unong pen im jingi uba hikai yangi uba pen isna yangi Komno idai ban Shakri. Uba long unuksa uba janai tam yangi baro. Kaba ar. Kaba Shakri yakiwei kalong ka jing Shakri ya U Blei. Kaktiin U Blei kahikai ba ka jing Shakri yaki parabriu. Da ka jing kalong ka jing Shakri ya U Blei. Na Galatia san khalai ka ong. Da ka jing Pin ya Shakri paralokhi. Da ka jing pin ya Shakri paralokhi. Kani ka khot ingi. Baban ya ka bangi im tang na ka menta ya lede. Ka khot ingi ban pendon kam ya kata ka jing lai lut ka bangi layok pediang ban Shakri ya ki wei. Bangi yo ya ka lat yo ya ka lenti ban Shakri ya ki wei. Do yin le bangin pendon kam ya kata tak jing parlokhi Kristan ubasisha ubalayok mat ya kata ka jing lai lut na ka pop open pau ya kata lingba ka jing open pau ya kata lingba ka jing sngoret lingba ka jing sbun bat ka jing sngo kit kli ya ka jing long jing man ya ki wei shibun ki breu ki badon kam ban yo ken ya kan ka jing ka jungi shibun ki breu ki badon kam ban yo ken ya ka jing sngolam bat ka jing isnei ka jungi para bangi long ki balai lut dongin shim ya kata ka benta ban Shakri ya ki da ka jing ka balong hi ka jing Shakri ya U Blei kani ka penpau ya ka jing long ukris ubalawan ban Shakri om ban yo ya ka jing Shakri ka jing lai lut kom Kristan ka de ka jing U Blei bat ya ka ni ka jing lai lut om dei ban pendon kam bakla ya ka na ka benta ka jing kwa lalot ki jongi ka jing lai lut ka besisa la shem ha ka ba Shakri U Blei bat ki weiru da ka jing sngoret bat jing ki balong ki dak jong ka jing long san ha ka jing long kabak kenjam mensim abangila poy utau pot kapen pau ingi bangila san ha ka jing pak kenjam mensim kani ka jing Shakri ka thup ya ka basngau sen ban ajing sumari ki papang ka bayarap ye ki baduk ka ba ai kelut syaki badon kam bat ka ba kitlem ya ka jing ka jong ki wei
u Jisu uong haba pile yaka ha uwei ubaritam na kini ki para jonga pi lale ken hanga Matias arpusan sopau kani ka penpau baki jingle basbun jungi ki bangi dei baki bangile tak jing i ki don ka dor syaka bapam cukut namar pa u Blei u ainong kat kum ki jingle ki jungi u yo i ya ka dot nut ka bacapok ka jingi u yo i ya ka jinglong ka jingi u yo i ka jingmut ka jing perkhat ka jungi u yo i ru ya ka mensim ka jungi ba sngewbha habangile baha ki iwei na ki baritam katahi ka pen sngewbha u Blei ba pen i ya ka jing ka jungi ya ki parabriu ka balai ha ka jing Shakri don kam ka jing sngorit ka siu Paul segi Filipi ka de khot san hadu nyo ka bangla puli hi mene ka ong to yo ya ka ni ka jingmut api ka bala long ru ha u Kris Jisu u bahaba u long ha ka dor u Blei shim la nyo ila di ban long marngkat ban u Blei henrei ula pen sudai la di haba ula jalong ka jing srim kibriu ula jalong ha ka jing srim kibriu kani ka benta na ka ktin Blei ka de ka wei na ki benta ka bapen isyai ya ka jinglong sngorit ka jong u Jisu Kris kani ka mutpat ba u Jisu long u Blei henrei da ka mon sngewbha ula bu syarut ya kita ki benta ka buram u Blei bat shim ya ka jinglong briu da ka ba ulong Shakri ha ka perthei wan ban shim ya ka jinglong briu no ya ka ket ka buram u Blei ba lawan ban Shakri bat ban le ya kata da ka jing sngorit ula pen ishna ya ka jing sngorit ka ba janai bat ka jing ka ba aitilut kini ki khot yangi ki bangeit ban perthu but ya ka jing sngorit u Jisu Kris bat bu ya ki wei hasua ban Shakri ki da ka mensim ka ba dap ta ka jing bat ka jing aitilut kalau sai lai arkulai ko ong ka ba kat ka ba phile tu trei nadu kemensim kumba hau trai bat om hakibriu hangni u apostol Paul open slur ya barok ki banget bagian trei kanu kam nadu kemensim ban trei hok ban trei janai ban trei ru da kemensim ka ba aitilut yela di ka khot yangi ban ai ya ka ba hatam hake ki ka bangile ne trei la ka long hi kam ki jam ki jungi hake jing puli ki jungi hake jing Shakri Blei ne hake jing kit kli hala ying hala sam ki babon ki benta ki bangi don kam ban trei langi long ki kena ki barang puli tungi ne trei hok in puli hok in trei minot hake jong ki jing puli langi long hala ying hala sam tu ngin peng in khmi ngin ri ngin penbiang ngin pendam da ka jing trei sitam bangin trei hok ita ki baro lani ka nu ka kam ka bala ben shet ngi ling ba ki kam ki jam ki jing trei ki jongi ki ba Blei hi ula kyrkhu ngi ai ka jing Shakri ka ba bahatam ka jong pi u Blei u sngewbha ya ki jing trei ki ba mi nadu ka mensim ka khot ru ngi ban trei da ka jing mut ka ba khot bat ka ba sngur am bandon kanu ka jing perkhat ka ba da kumboi pat rei da ka jingmut ka ba khot da ka jingmut ba sngur tungin trei hok am bangin perkhat yu saipan han rei bangin trei be ika kam bagin yo ika nong hadin iki baro ki bangin la pendem ka khot ingi habangi ai ka jing Shakri ngin ai kata kumbangi Shakri ya U Blei kanu ngono ka jing Shakri ai bangi ai kata ka jing Shakri kumbangi ai ka jing Shakri ya U Blei om ya U Blei
tungin kan mau nomor kata bau blei uyo i ya ki jing trai minot jungi wat laki wei kim yo i bat ai ka bainong yangi ki batrei hok hakikam bala bensyat hangi ai bagi jing trai jungi kin long kum ka jing Shakri ka ba pen pau ka ba hatam ka ba mi na ka mensim ka batrei hok bat ka batrei shanai namar kata ka khot yang ya pi akan ugo jeli ke bangidon in le kata da ka mensim jong ka jing trai minot bat pan trai hok ya ka kam ka bal ai ngi pasal ban bakhadu ki jing ai U Blei gifts bat ka jing Shakri baro nanging yo pediang laki jong ki jing ai gifts lani ki talent na U Blei bat ka khot yangi ban sam le mi kita ki jing ai Shakri Siti Petros ka beningkong kalau nong ka pasal ka dekat ka pasipau ong uwei pa uwei baro kumba lap diang ya ka jing ai kum taken unsam ya kata parlohi kum usordar babha ha ka jing ai babonjat ke jong U Blei ni paro ngi don laki jong ki jing ai ki ba kerpang ki ba U Blei u ai ngi ita ki gifts ki jing ai ki ba hatam ki ba kensai ki talent ki bangi don om bagi ki talent ngin buri haladi ngin tap da kasang rek ngin pen pau sya ka perthai a bagi ki talent ki jongi kin long ka jingker khui ki para briu kin long ka jingker khui ki para marjan parpa kin long ka jingker khui ki parlok kin long ka jingker khui ki bahaye basam kin long ki jingker khui ki para briu pada kita ngin ai ka jing Shakri yaki kani ka khot ka hikai ngi baro ni yo priang laki jong ti jing ai ki talent ba ki jing play lat ki jing play lenti ki jong Blei kini ki jing ai kamut ka ba ai yangi shimet ndre bangin pendon kami ki ha ka ba ai ka jing Shakri ya ka wei pat ngim long try ya ki jing ai ki bangi yo pediang ki talent pat ki jing play lat play lenti U Blei ki long ki atyar pan ai ya ka jing Shakri ya ki wei kani ka long ka sngi jong ka jing ai jing Shakri ka hospital Sunday ka de ka jing Shakri ka hospital Sunday ka kren sapang ka jing Shakri ka kren kerpang na ka bentai kitu ki ba ai ya ka jing sumar ri ka kren ru yangi hakikam ki jongi ki ba per habi ai ya ka jing Shakri ka jongi pengin le ya kata da ka mensim da ka jing sngo it in le ya kata da ka mensim jong ka jing sngoren ka jing ai U Blei la pen pau leng ba ki jing ai ki ba bun jat la ma ki briu ba per la ka long leng ba ka jing ai jing sumar kalaban ong leng ba ka jing ai jing hikai ka jing ai jing ram ka jing pen slur ka ba pen i ki jing isnei ki ba bun ba ki wei pat ki jing ai ba ki jing long ki jong hi ta ka men sim ki jing it bingi ai kelo chikwei ka khot ingi namar kata bangin long ki ba kelo men sim ki ba sbun pat ki ba kloy panyarap ya ki wei haka ba pen kut ka jing Shakri lani ban Shakri ka de ka ban mi nadu ka dok nut ka jungi da ka bale da ka jing it bat ka jing mani ya U Blei shim ka jing Shakri ka jungi kilong ka jing mani ya U Blei kalong si benta jong ka jing mani ka jungi ya U Blei u Jesus Christ u long unuksa bajanai tam kum U Shakri bat ka jing ngauret bat ka jing len yaladi ka jing Shakri ya ki wei ka pen pau ya ka jing buram ya U Blei bat ka badon ka bensim jong ka jing ngau sen ka ba phalang ya ka jing long U Chris ikan mau ka tu ka chorus ai jing ba briu U Jisu on i hanga ai ba ling ba ki jing Shakri jungi kan long kan ka ba phalang ya ka jing long
kadur kejong ukris ban Shakri kadon kam ya kejing sngoret ba kejing long krau kau bat kejing long krau kau wan na kejing Shakri bat ki jing ai ki bangiyok pediang na U Blei kata kejing krau kau wan na din kin long ki jing ai ki jong U Blei ringis dang ban ai da kejing Shakri namar kata uwei pa uwei U bangeit don la ka benta ha kejing Shakri ka balong kejing mani ka pediang hun da U Blei bat U Blei un ai nong ya baro kat kum kejing Shakri bak kensai ka bangi ai bak kejing im jungi namar kata kan long ka bak kentiu ya ka buram ka jong U Blei nam ta ka buram ka ju amen to nya duai ha U Blei bu pa jungi ba pening ya ngu ya me try kan rat amar kejing im ka bak kohdor ka jome ba mabuan ban shim ya kejing long priu mala ai ya kejing Shakri hangi try Jesus kan rat malong Shakri upajanai tam try kan rat ban men le atrai kan rat kita ki baro da kejing sngorit da kejing da kejing spun ba da kejing snei tu ya rap ya kata namar kata atrai kan rat yangi hakum kan ke sngi atrai kan rat bangiru ablei kan rat in kut jumut banang ni syakmat atrai kan rat in ai ya kejing Shakri ke babatam kabalong hi kejing ai kejing Shakri yeme kejing Shakri ki parabriu kejang Shakri lingba ki sap ki pong ki pame mala ai ngi lingba ki jingla ki jungi atrai ji sukran kershan boringi atrai kan bleed ablei kan rat ki dot note ki jungi ai bengin lo ki bas bon bat ki bakeloit men si mi ki por baro atrai kan ki baro kin long ablei kan rat ki bap tiang buram hakat kecing snake kecime tu kersan poring itu kreningi atrai kara lingba kan ka por aplek kan ring bangyo snow na kasur ka ketin kecipen im cime snow ka bangu jungi nama joming ipan kini baro teng try bung no pen im jungi Jesus Christ mentahad olah kertahiru amen. Kin penwai no ini kejing Shakri kejungi da kabingi ruai lang kejing ruai kapa arspa san pun riu kejing ruai kapa arspa san pun riu Jisu long ulok bakodor Jisu long ulok bakodor syau Jisu ngayai pai ngala suk banyo lambaro syau Blei hajing duai jing suk katnu ngajudu no katnu ngasyusa khuslai namar bangin tre ban walam lut shu Blei hajing duai ngala telot bat khya ka jingkit bun sin ya ka pop ngabrai tang hu Jisu lok bakodor ngan bret lut hajing duai le ki lok jome ki kela ya thu hu Blei da duai haki sangti klanya on kersan yangi baro klem da wai nginya ruai lang itu kejing ruai ka ba arspa san pun riu baro likely de khat baladep ban ruai kan kejing ruai sngewbha ban kerpan ye item san WM Ramsadam ban sngewbha ban duai lekot pelai ngi da kejing kyrkhu penwai kejing ruai ka ba arspa san pun riu bakodor syau Jisu ngayai pai ngala supan yo lambaro syau Blei hajun duai Jisu kanungi juduno kanungi syusaku selai namar bangin treban walam Shu
sembuh ki jing denja ki jing denju bat kuslai men danga sem lat pan yo U Blei Un duai hey ngin sem ulok pancanya ba solem yang iklem wa Jisu Trai itu ungan le duai ngalat lot pat yaka jingke un sin yaka pok ngabrai dang hu Jisu lok pagodo Jing duai le ilok chong me ki kela ya tu Blei da duai dik sang tik lan un geshan ya baru mendawan dengan diduai ya sheme ka burom mat ka jingu ko kenran ubade hak bonyo ka burom baro ya ngo yeme namar ka jingdon ka jangme bat ka ni ka jing Shakri naduk ka bastang haduk ka bawai no jongka bat kerpang ngi sngongu Yo sembai kaktin ke bakhut jang me ko trai. Yo bu Shakri jeme yo ban bed haplen jang ilang barok ke bi sngo yo kaktin. Bangin mi nang ni ko traji su bangin sngo skem. Bangin Shakri jeme U Blei Un bat Blei bo shisha. Idwai kerpangku kenat sasin pat nakam tak ni artli ke hospital jo ka KGB assembly. Wa min sneiman kyrkhu iki bangin ang ya daga bor ke jang me. Kyrkhu kerpangku traji su ya ke superden baro artli ke hospital. Begini orang kejing start ban penya japrang yaki kam hapa jog hospital kyrkhu kerpang ru yaki doktor ginas bagi staff barok kotrai ke badan kebenta ban ai kejing Shakri yaki pramasim ki bekodor ha bagi yo ban man yaki jing kyrkhu ko jongme isne ban kyrkhu langi barok ki ban don ha ni ke yeng jeme ban ha bagi sami no kotrai ji sungi no ban maru ya kejing kyrkhu bari kejing mit khia ke jome yaki met bat ki men sim ke jongi sikaburam barok long tang sime akan ran isne benang kyrkhu lo jong Shakri Namun ai ke jisi kirik bekodor nak betaban pen priang ya ke kubor jeme hakno kuduk menta ya ke bamal ibet ban pen rekami i diang akrab i kini kijing duai ma bru ki pop jengi babon mar kini barok ngi dem ngi duai ban ngi khot kerpa tang hakal katang jong Jisu long trai nong pen imbad nong sispa bal haka bawai no to ai ba ke jing ai ke badap biang ke jong Jisu Kristus bo trai ke jing i ke bapla ke bam ju kala ke jong U Blei bo kupa Lemru bagi jing slok U Blei Un sem khun bagi ni ke jing kyrkhu ke belong lai ho U Blei to gilong rengkat bar ngi baro ke badon hak ni ke yeng ke bakhut jame gilong rengkat ro bagi ta ke bangeit ke Shakri yame ke badon hang ni bakaleng terlak ke patai mental la shai sto ke ata ke bam jukut ru amen